Lebih baru ki parlok rawan kumjuru ya ki pai nong kroshan ki baju sultanat bandit menishim bentah hai ki jing le kai lagi dro hai ki jing kop kwai dok ha beper. Ini gede ki jing kop kwai dok ha kapan sapelong ha manai rang chicken ha kapung jing ba ki lang khoi. But ya kene ki jing kop kwai dok ha punya di ba ar simli ba w marngar ba ki lang khoi harkat ba ki parlok. But kini kijing kop khwai dok ha and sapolong ha ka arterik benai besipo ar hajar arabsan kabhap kasingi Thursday. But hak day kasingi kan deiru kasingi syuti ya ububun balang but hakerihi brokowe. De ngej pa te kasingi kan dei kasingi ka syong shitam namar ka deiru kasingi syuti. But kapor ka bapen kop khwai hak day kasingi kan dei naru ka khandai bejam step adu saw bejajan mien. But nakamta ka dor jong ka tiket ha ka day kasingi kendai tang arah jatang ka shiru yang lene wei kwai so tenat ha bat ki price ru kinlong kumne kinlong ki bahit ya sangat ba nak minta ka price ke benukong ya urawan ubayo ya kerdan ke benukong unyo ya ka song pisa ke bakan riu lak tangka ubaar unyo nyolak tangka ubalai undang yo arlak tangka bat nadu ubasau hadu ubakat ar undang yo ya ka song pisa mar shilak tangka but ubakhalai lai pojar ubakhatsau ar poja but nalor kita ki price ki balak do haneng kendon ru ki consolation price kata nadu ubanukong hadu unbar ba arpo undang yo mar shi poja te pain ba bat ki perlok rawan sumba sabha ye kini kendon ki balabu along ba kita ki nong penyai ha ketika jingkop khwai dok ha kata ladai ki parlok rawan ki pen khenya ka por sedang khwai nagaliang jong kinong penyai jong ketika fishing competition kin sam marsiteng ya ka buy ticket but jingkop khwai kan long bay claim price but ka khamsang tunat shushu ha ketika singi en bu da ka LED screen harangkan bat ki drone bat kumjuru ki special volunteer ki babun ngut ha ketika singi ya girawan ansha banbu jaka da usi ne udun wiyang ha ka shiterik banai bashpo araja rapsan ha ka por khatwei sitang men step in ai por shikenta ban weng no ba lada girawan pen Kenya ketika jingbu jaka in some dagi temporary sticker kata kade ke jingtha nagaliang jong kinong punya nagbenta kinong di jingdi pade nomsha ya ki banabar shnong ban le klem dayo jingbit ban le di jingdi ha ketika singi kata lada pikwa ban lej ban di ya kimar gijong pi sumpah ban pun ha kini kinembar kiba don ha kini ke notification bat parlok rawan lada pikwa ban saki ya gijing the dok ha kata haka arpatrik benai bakandai ajar opsan ente dok ha khandriu kwintal ha kapor step te lada don ki parlok rawan ki bakwa ban lej shakati ka jingthe dok ha kati ka arpatrik subha ban lej nang ba pin yo I bat ba pin saki dala ki jong ki khma an don ru kinong diwi di knyang ha kati ka singi ban an shim jing theo ha baro ki chai dok ha sha ban sa jing bam kat ba ompat de ka por khwai to ka de na kam ta ki parlok rawan te na kam ta jungi ki pai ba nong kroshan ki wat la da ngim shimta ha kati ki jingi ko khwai dok ha re ni ju sautanat ban lej ben shimta hai ki lagi dro liang jong ki nong penya jong kati ka fishing competition ilapan kre komne namta ubayo ya ka kardan ka benukong unyo da ka tharok ka brand new tharok lani kadam tere ketika kaliru unyo ya ka song pisa ka bahadu khat sanlak tangka cash price mo kata ban nakabenta upaan unyo da ka brand new alto keten lani kadam tere da kali unshim da ka pisa cash price ka bedai hadu lailak arpo waja tangka nakamta upaan unyo hi da ka alto keten brand new lani kapisa lailang ba nakmta bosaw nang yo sanpo haja nakmta kador jong ka tiket ha ketika lucky draw ha ketika singi kata atrik na bispo aja rapsan kande laispa kawi ke tiket bat sanspa arteli ke tiket ban nakmta kapor ban penyelek kaya ketika lucky draw kande ha kapor lai beje janmin ditangkap tu hak bayar di bat kini ke fishing competition ke ban sepelong hak arterik benai bespo ajar pesan kendurmen ba ki parlok rawan ha ke cukup poru ki pait ba kin cimbenta da ke jing kuit mensim klem da don keno ke jing penwit penwo lane ke jing penmi kelumar ha ke te ke jing kop khwai dok ha kublei shibun